Koi kelong yeng kebunah khat nyau me paham lang bernihat riboy kelas lay la asen hak si benai tang namal basya khang kenala nak jing tre jong wei kontraktor ka ding thang ru ke badon si truk full wheel ka syara hak batap kendeu ka jing jia ka khamjur bha ka dai la asen ndai man ka po ka don tang ba kam da jur ba nin ka sngi ka apotrik mai lo ajap san ka jing tu ka bat kendeu ka jubor bha kani ka yeng kare jong ikong hersyaitin song kerbasyak tak jor na kejing juror ki mar ki mata bagi kot kisla badon kam ki kheu ki pliang ki jan ki nep ki syatap kete lot la ya thu baka phlau yeng ro ka kala pung dok kha ki kwai ro ki tempeu ro ki la syak penjot ha kani ki jing jia mun shua ha bunai ba dep kani ka yeng ramat ye ka ju ka jing na ka jing wan tu ka kete ba ka sau na ka jing set kenala na ka jing pentrei ya ka jing thau kali ni ka witch breed hajan kete ka yeng utrayeng wa ya thu bawat ban thia ban dem ru kya sngeus ir kham tam ka pon man mit yo kan wan tu ka tua kiar ka pat ka bol shnom ki bol dei pej bakin pej lem mi ni ki jing jong ki Kane ka jing dap kade hayeng jong ikong hersai tun song iba song hapak kanyo mer pa hamlang bernihat kane ka jing dap kawan nang tena pa wit bridge kala blok kanala kala blok nang tena po te ka kawan napo ka kiu saneng hila ban pe hida ka khmat lade kane ka jing dap jong ka keleng saudong Baik kani kaying slap du ka kelajen poi hadu hane hapok slap kani kaying terpat ka ru along sansen yang rusin bermenta bakal adap kani ka tambah ka jing pelat ka dena du menin bat hadu menta kasngi ka jing slay jong kani ka ka jing dular ru kam dei su ta ka bakai ka ding thang jungi ru kelakit keladon kumbasi forwheel tam ka ding thang bakal lakit kalinti jai dengan don su ngilajin jar bangin lek chene satai ru kalak hanglat lut yangi tang na mentang kane ka pe pinyo i nakte kalinti bangi yan kam don su ka jingking ka wal bangi snang neru kala jalut kala dap da ka sudah Fisnga ba ban don ni keren mo nama ba ayu kan ni ka ka ba up ne ban up kmi renti kan ni ka ka blong ka ba adap shle du kan ni ka snong yang pi ka snong ayu kan ni mo ini teh kalau ada kan nyomer nyomer pamam lang ada entah ni nah kai ka daw ba blok kan ni ka kadau te kade namar ba kaset kenala mansua de kapat dan re kum kane gajin set tambah menta pate gajin rekam jo kane ka baik brit namar nak bakila pelum pelang itu mau ajrong jong katu ka muri te kala adu no ka muri te kala aset no ka te ka pete ka alang no kumne ke kala bak ini mentang ne kajing dap pete kawan rak sebun kajing du nong mah yang ki basong ajan wa mah namar banya dem rung susir mah namar yo lese yo kandap lani kan tua kehidupan kajing susir ta ha kalian fi long kai na benta jong fi ta long ka ba ayu jong fi long ka ba dunong jong fi nam ta haying mo ma haying jong fi ka adap ka ka shle ka ta kai ga jing dunong jong fi ta haying jong fi haying te kapat wan kiu re ka te tambah kajing dunong ka don ni amar don ki kwai kun tu bang atung don ki jing tu bang atung kila julor rut ka lembah kajing dap kane ka ta kamut ha kane pia ya keren ne ambat video jong ka ni ka blok ni jong ka blok omling ta ta te pat keren ne mo pat jalet
Kamut ini terjaga itu nem. terjaga itu berarti terjaga Tip. Kamut kumno ki rang ba snong ki api ki ayo ki request sibuk ki numentai terjaga kim ai fi. Tolong kan ni ke jing julol kan ni ka haduk kan ni kan poi tolong kim request fi. Kalian jangan ngalai ngalah itu sih ke bangala kamar ba tenta mo ba sofir shopping mo kerja kadam ngalah tempat ni ya Ta sibuk kan ni ka jing kong sai kan ni ka bla adap umur bor khoj kan ni dang long nang ya thi haying. Kumangnya teh kalau jenjari kerja kadam nomor hadu bakal arung ko hadu ko ing teh kerja kadam jenjar. Toh, kau belajar fi. Amin tu sibun sia jalan wah.